กาทันซิราออสเตกบดอนฮากพังเซบงีจงกันนองบามาดริดฮาปอกริสเปนกลามาดยากะจิงจูลอร์กบจอร์ฮัดเดียนบากะดิงนักลาวกบคราวกลาปูร์สเตดฮากะเตกะทันกาดกุมกิคูบอร์กันเนกะดิงกลาบัมดูยากิเป็นทอร์กิคลาวบัดกิเบนตาจองกิชนองกิบดอนฮะจันฮากบบุนกิเยงกิจักรับบัดกิมาร์กิมาตาจองกินองชองชนองกิลาจูลอร์นากะจิงคิสเตดจองกะเตกะดิงki bor pelip ding bat ki pait ba ki batremon skopa ki la trejitom henry kal air ka bajur bat ka jing rang terkhong ka sun beneng kala pelong ya ka ding bakan pur stat shushu ki helikopter bat ki leng sun bakar pangru laponan kam ban the halor ki jaka badang me ding na kalyang ki bor sin saru labtha ya bun teli ki long yeng ban me no shipor na la ki chong kishnong khanang ban lai na kano ka jing ma ki pain ba ka sping ki lapan pau ka jing sngo si halor ka ni ka jing jia namar ba ka sira oste ka de ka than ka ba pau nam da ki khlau bat ka mariang ka ba itenat men ta pat bun ki benta jong ka te ka than kila kala long tang ka khando badum hadin bakading kala bam du ya ki ding ki ba jarngam bat ki jing thong jing tap ki bor ba dai pet ki dang palong ru ya ka jing to kit babnya ban lap ya ka daw jong ka ne ka ding kan ba ki dang beteng ru ya ki kam jing ya rap bat ki jing ya da ya ki nong shong chnong hadu manta ki nong tre pelip ding ki dang ya khun ban telakam ya ka ding khnang bakan ompur sha ki wai pat ki chnong kane ka jing jia ka long ka jing maham ba ka jing kala ka sun beneng bat ka jing rang tor khong kala ban penjur ya ka jing puluk khlau ha ki babun kiri bat ka khubor ka balapan kemen ru kalawan na pokari spin ha ka ba urang ya le ka ba pau nam tam ha ka parthei kata Lionel Messi loong ba ulat no senyang da ka pisa ka ba he ka ba kot sha ki pho hajar US dollar ban kershan ya ka jing pan bahapat ya ki than bala julor jur na ka ding khlau ha ka than sira oste Hajan Madrid kat kom ki khubor ka pisa ka ba Messi usenyang kanyarap ban tei pat ya kishnong ban pen bha ya ka mariang bat ban kershan ya ki long ying ki bala shakta ha ka ni ka jing jia namar kata bon ki pai ba bat ki nong kershan football ha ka leng ka parthei ki la ai ka jing ro ya ka ni ka jing le jong Messi da ka ba ong ba om tang hamadan football ba ulong uklur henry ru ha ka jing e brio bat ka jerap ya ki badan kam kane ka jing le ka long ka nuksa ka ba bha ba wat ki brio ki badon ha ka karadan ka ba he ru ki la ban no senyang ban pen bha ya ka imlang ka sa lang ha ki por ki badon jeng e kublai shibon nyen se kan du ha ki we ki ban sawan ki baman ka por